Balei ngi donkam ban pyrkhat thymmai? Balei ka thma ka don hapoh? Ba ngi hap ban ïakhun ïa kane ka thma hapoh. Ba ngi hap ban shim ïa ka rai. Ba ngi hap pyntreikam ïa ka rai. Nga sheptieng ïa kato ka pharshi kaba u ong u phareng ïa ngi. Phi tip u thoh kumno? Ba ki Khasi kin sa kam ïa lade ba ki dei Khasi tang ha ka por ba ïoh nong. Lada dei ka por bym ïoh nong ki ong ngam dei, ngam dei. Te nga ruh nga sheptieng ba ïoh u jait dkhar ne u nongkynriah, nga dei u nongkynriah ne u jait dkhar tang ha ka por ba ngan ïoh nong. Lada ngam ïoh nong, nga khuslai sa ka jait sa ka kur mynta te ngi im da shi ïing shi ïing. Kum ka dang ka pyrkhat ngi don. Ha, ka pyrkhat ïa kum kane kaba la rung ha ka ri jong ngi. Ka pyrkhat tang ha ka por ba nga ïoh. Ngin leit. Kan ong ïa phi. Ngin leit. Lada ka tlot ka sengkur dkhar ka jaitbynriew ka tlot. Ka long kajuh ka jait nongkynriah na kano. Namar ïa ka jaitbynriew jong ngi la seng la buh la thaw da ki kur. Pra ka kur la pra lut. La leit ka jaitbynriew.